Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ha kawe ka jingja ka balaja ka shpotrik urumphang arjar arpun rio. Lalap iki Kmie ki kapa bat ki bahayang hasam jong Khynnah puli kelas 12 ka junior college ka badan Maharashtra ka bahap hapo ka beat district bakilas dian haki Ïit-Khalki ban ai ki kot bot tu shaki Khynnah ki badang Thoh ka exam. Kani ki jingja kala jah ka pot badang pendong ka exam kelas 12 ka sibaar katanat puli puthi kala pedan kam deki drone ban petngor bat kini ki drone ki layo ringdur yaki Kmie ki kapa bat ki bahayang hasam jong ki Khynnah Thoh exam ki balas dian haki Ïit-Khalki ban ai kot tu shaki Khynnah. Ki border district ki ladap ban penong ki jing toket ban ki lakular ban shim ki sien jam ki perking banum ja shu kum kini ki kamle tu haki por exam. Kani ki jingja kalapen kan mauru bahaus nam arja khatsan ki Kmie ki kapa jong ki Khynnah school ki la Kiew ki kendro jong ka school ka basau mala ka jingjrong ha ka district jong ka Hajipur Bihar ban sam ki kot bot tu shaki Khynnah school.